khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Jakrem lyngba u Bah Pascal Wahlang, Myntri Shnong, ka la pyntip sha baroh ki paidbah ba kawei ka longkmie ba 76 snem ka rta kaba kyrteng ka Kong George Kharlyngdoh na ka shnong Jakrem, South West Khasi Hills District, ka la jah na la ïing naduh ka 4 tarik Naitung 2026 ha ka por kumba 3 baje janmiet. Ha ka por ba ka jah ka Kong George Kharlyngdoh ka phong jaiñ bad ka tap moh da ka jaiñ kyrshah. Namar kata ka Dorbar Shnong Jakrem ka kyrpad ïa baroh ki paidbah ba lada don kiba ïohi ne lap ïa kane ka longkmie kin sngewbha ban pyntip kloi katba lah sha ki Rangbah Shnong Jakrem ne phone ha kine ki number harum 8787741202 lane 8830702958 lane 9360500946. Nga u Myntri jong ka shnong Jakrem, Bah Pascal Wahlang. Nga kwah ban pyntip paidbah ba ka Kong George Kharlyngdoh kaba la 76 snem ka rta kaba na ka shnong Jakrem ka la jah naduh ka 4 tarik bnai ba 7 2026 ha ka por 6 baje janmiet bad ka khlem wan phai ïing shuh haduh mynta. Ha ka por ba ka jah ka la tap moh da ka jaiñ kyrshah bad ka phong ruh ïa ki juti shiliang da kawei ka rong bad shiliang da kawei ka rong. Kumta ngi buh ïa kane ka jingkyrpad lada don ba ïohi ne lap haduh ne lap sngewbha ban pyntip ïa ngi ka shnong lyngba kine ki number phone harum. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, B.Tech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.